Wat ju pynshong nongrim ïa ka jingïaid lynti jong phi bad U Blei, ha ki jingkyrkhu, ha ki kam ba U Blei u leh, ha ka jubab ba U Blei u ai ïa ka jingim jong phi. Wat pynshong nongrim hangta. Phin poi ha ka jaka kaba bakla. Namar kan sa poi ka por ba U Blei un ym jubab ïa kawei ruh ka jingduwai jong phi, bad un peit phin leh kumno. Nga la ïeng ha kata ka jaka bad nga la shim ïa kane ka confession kaba kham shlur khyndiat. Ngan ym pynshong nongrim ïa lade ha ka jingjubab jong U Blei. U pynkhiah ne um pynkhiah ngam tip, tang ba nga tip ba U Jisu Khrist u dei U Trai. U jubab ne um jubab ruh ngam pynshong nongrim hangta, namar nga tip ba U Blei u dei U Blei. Haleluya. Don ki briew kiba tang namar ba kim ïoh ïa ka kam kaba ki duwai ba kin pass, ki ong imat ym don Blei. Ka mut phi don Blei tang ba phi pass. Don ki bym ïoh khun ïoh kti, ki ong nga la duwai U Blei u khlem ai. Bad dei na kata ka daw ki ong ngim treh shakri U Blei, namar ngi la pan U Blei u khlem jubab. U Blei um duhnong ei ei lada phi ong ym don Blei. Phi duhnong ma phi. U Blei u maintain ïa la ka jong ka position, ïa la ka jong ka standard. Um compromise bad kiei kiei kiba ngi bakla. Lada phi kwah ban ïaid bad U Blei, ïaid beit bad U Trai, hangta phin ïohi ïa kaei kaei kaba khraw.